Kani-kani ka Akashwani Shillong ka khubor ban puliru Elma Arwar. Kimat bakongsan jo ka khubor mata ka step ka shitarik unay weng kilong. Pentip umintri ka sarkar padeng Rajnath Singh bakari India bat kari China kila pelong ya kicing ekran halor ke diplomatic bat military level ban weng ya kicing ha line of actual control ni LEC harengkat bat kari borok kawai la rakhe ya kalingkhu snikha bashis pap sapu prasnem jong Sardar Vallabhai Patel wa Ironman jong kari sungohun ulampang kajing ya kajing tre ga yeng dorbar thawan berthamai ha modang yang bat minjor ulat ya ka keteng uba FG khasiyeng u IPS balasong khait kum mission director ka dream mission ka khubor ka babnya Menteri Sarkar Padang Rajnath Singh ulai thu bakari India bat kari China kila pelong ya kicing ekran halor ke diplomatic but military level ban weng ya kicing ha LEC ni line of actual control. Shushu Rajnath Singh ulai thu ru banakani kicing ekran kalami kasur nabaro aryang bakindon ya kicing buro markeliang ha kini kicaka jong ke LEC bat ya kani Menteri Sarkar Padang ulai thu ha kapor bu ajingkran hadian kicing play ya umador jong Sardar Vallabhai Patel bat ya ke museum jong Major Relangno Bob Kathing Hatawang Hinin Kesngi. Rajnath Singh ula angru ba uni umador jong Sardar Vallabhai Patel ubadan Hatawang un aimin sim bat unpin kemaru ya kinong shong jong gani kejaka halor kejing eteli bat kanwan ra ru ya kejing ri ya kinong shong. Ha gani kesngi Rajnath Singh ula pliru ya ka Four Corps headquarter Hatespur Assam ha kejing don lang ulat kejela Arunachal Pradesh retired Lieutenant General KT Parnayak uminti rang ba kani kejela Upema Hindu uminti rang ba kejala Manipur UN Biren Singh Menteri Sarkar Padang Ukiran Rijiju lembat ki bahayang hasem jong Major Bob Kathing lemru bat kiwei ya kalingkhu snikha bashis pa sapu prasnam jong Ironman kari Sardar Vallabhai Patel larikhe kaning kesni Haraj Bhavan Shillong bat kani kalingkhu snikha jong uni ureu khrau larikhe ru habaro kawai kari kum ka National Unity Day ha kani ka jingrakhe ya kani kesni kerpang jong uni ureu khrau lapelong ru ya ka jing tian smai na ka benta ka National Unity balaidon lang ru ha kani kesni da ulat ka jilla UCH Vijay Shankar ha kani kesni lapelong ru ya ka jingrakhe ya kani kalingkhu snikha jong uni ureu khrau kari Main Secretariat Hagaba Chief Secretary Kejela Uba DP Walang ula penmam smairu ya ke Rashtriya Ekta Divas ha kejing simbenta jong ki he officer jong ke sarkar jela ha kawai de ka khubor kejing rakhe jong kejing yo jela ne ka foundation de jong ke Madhya Pradesh Karnataka Kerala Chhattisgarh Punjab Haryana Ladakh Tamil Nadu Andhra Pradesh New Delhi Andaman and Nicobar Island Puducherry bat Jammu and Kashmir kilal kheru en kesni ha kawai de ka program la penlong ru ya ke Unity Walk da ka Composite Regional Center jong ka Skill Development Rehabilitation but ka Empowerment of Person with Disability Hashillong Meghalaya ya kani ka Unity Walk lawan ban simbenta da kisan sangut kinong ya kejat bat ka jingthmu jong kani ka Unity Walk along ban pelurung ya ka minsim jong ka jingeteli habaro kinong shong jong kari ka General Conference ka bakhat ar jong ka Meghalaya Government College Teachers Association ne ka MGCTA kalalong hinen kesni hatura ka jingthmu jong kani ka conference kalong ban pinkiu shu ya ki kam aji kai ha kani ka jella laidon lang ha kani ka conference da executive chairman ka Meghalaya Board of School Education UCP Malak kum ukongsan haringkat ka jingdon lang president ka MGCTA Tura Unit Swarup Debnath president ka MGCTA Dr. J Prakash Sharma principal Katura Government College Isaac W Mumin Secretary ka MGCTA Tura Unit Ubakiw Shaprang Kharnoyor lembat kiwei kinanghikai na kibenta bapher jong kejela UCP Malak haba aitingkran hakani ka general meeting ulapan pau ya jingdon kam jong kinanghikai na kibenta kalawai baprangai jong kejela ka sarkar jela ni gasni galapan kuburom ya uba Francis A Khongwar ubalong unong pathai khubor balarim baha jong kejela barulano senyang baha ya ki kam pathai khubor ha kejela Hagani kasni Chief Secretary Kejela uba DP Walang ula IT ya kecek kebalong silak tingka sya uba Francis A Khongwar halor kijingno sinyang kijong u lemba ki kam lat pathai kubor laban penkemau bah ka Meghalaya Media Meet arajar arpusaw kebadang sudap longshen nakaliang umentirang ba Kejela ukonat kisangma ula pembena ya kejing a ya ka special grant kebalong silak tingka nakabenda kinong pathai kubor kebala rim jong Kejela kebala no sinyang bah ya ka imlang kesalang lemba ki kam pathai kubor kijong ki Kani-kani ka Akashwani Shillong ka balam sipi ya ka khubor.
Ka Youth Wing jong ka National People's Party ka balaktip kum ka National People's Front Umsning Bloc hinin kesngi ka lapiriang sngoha ya uba Angel Star Konghat kum President Batmai jong ka NPYF Umsning Bloc. Ka jingjit ya uba Angel Star Konghat kum President Batmai jong ka NPYF Umsning Bloc ka long ban pingklan shu ya kani ka sengsan perthai ha Umsning constituency. Ha ka jinglang piriang burom ya uni President Batmai ka NPYF Umsning Bloc ka blalong ha ka snong sok kundur baro ki ba ai jingran ha kani kesngi kila kentu ya baru kila khot jong ke NPYF bakili bantreshtom bat wanara sibun ki jingmento ya ki khon samna jong kani kathan klem da tho ne le siliang khmat yanuru Ulampang jong ga Meghalaya Legislative Assembly u Thomas A. Sangma, lembat u Commissioner and Secretary u Dr. Andrew Simons u Secretary u Malthus Sangma, bat ki officer jong ga Meghalaya Assembly Secretariat hin kesngi kila penlong ya ke jingjurip ya ke jingtrai jong ga Meghalaya Legislative Assembly ka badan hamodang liang. Hadirin kani ke jingjurip la penlong ru ya ka joint meeting bat ki line department prepare halor ki kam ki bay dei bat kani ka project nagaliang ulampang ga Meghalaya Legislative Assembly u Thomas A. Sangma ulapan pau ya ka jing dokumen halor ki jingyat ki kam ban pendap ya ka jingtei ya ka assembly bat ulaya thu ru ba ka jingtei ya ka assembly kala khamslem gumba shibna ye bat ulaban juru ba ban pendap ya ka ha ka por bala pembet thamai bat penjalan shu ya ka por ban pendam shu uni ulampang ulaya thu ru ba u kontraktor bat ka PMC kila pentikna ba ka jingbu ya ka tunum pelun ne udom on pendap no hapo ka sabusan sngim Ulat Kejala Meghalaya u CHV Shankar ula menjur ya kerteng jong uba FG Khashiem ubadai u IPS bala syong that benlong kum mission director jong ka drug reduction elimination and action mission ne ka dream la ban kudo ba uba FG Khashiem un shimti ban bat ya kani ka kam na ka bentalai snem ya kani ka kerwo la penmi da Sampat Kumar ubadai u principal secretary jong ka Sarkar Jila Meghalaya jong ka tanat social welfare ka Sarkar Jila Meghalaya kala penmi ya notification ban pentip balabo ya ka bahak kerpang ni ka scheme lemba ki deputy commissioner jong ki district prepare jong ka jela kata lemba ki district task force khnang ban pentrekam ya ke MRSSA ni ka Meghalaya Resident Safety and Security Act ajar khat rio ha ka jela la ban pen kamau kum sibenda ban pentrekam ya ka MRSSA ajar khat rio ka Sarkar jela kala thau ya ki district task force ha ka ba ki deputy commissioner kinlong ki chairperson but ki additional deputy commissioner ne ki assistant commissioner kum secretary but ki dekhot jong ki task force ki kinthub ya ki superintendent of police inspector of labor inspector jong ka infiltrate branch ka anti infiltration directorate ki nongmi khmat na ki autonomous district council but anut ki dekhot na ki local authority la ban ku doru ba ka jingthmu jong ka Meghalaya Resident Safety and Security Act aja khan rio ka long ban pet ya ka jing song shangan jong ki nong song snong jong ka jela Ka office jong Deputy Commissioner ka West Gentile District haringkat bat ka District Sports Officer Jowai hinin kesngi kila penlong ya ka Freedom Unity Run ka balong kumsi benta jong ka program Fit India Swachha Freedom Run 5.0 bat ka National Unity Day Run aja khatsaw ne ka Rashtriya Ekta Divas Initiative lawan banya simbenta ha kani ka Freedom Unity Run da aspa ang rupongot kinong mare ki bakentup ya ki sinrang bat kanthei bat ya kani ka Freedom Unity Run lawan ban play da uba EMH pasa ubadai working president jong ka West Gentile District Sports Association Jowai ya kani ka Freedom Unity Run ne ka Fit India Swachha Freedom Unity Run 5.0 lapelong ru hamairang jong ka East and West Khasi Hills District Ka Tournament Committee jong ka Maulangwir Sports Club kala pentip ba ka Maulangwir Invitation Knockout Football Tournament Arjar Arpsaw kan sasdang nanu ka katsanterig unaiwing Arjar Arpsaw ha ka Royal Lingdo Stadium ka badon saitsnat ha Maulangwir jong ka Southwest Khasi Hills District ha kani ka Maulangwir Invitation Knockout Football Tournament Arpsaw kandan halo pratli ki team ki ban keleng jong ka rilom khasi ba jentia ki banya simbenta ha kani ka lempung yele kai banya kani ya ka nam lalu kato ka khubor kala kot ka bawan chapi na ka studio jong ka Akashwani Shillong bat sa hindiat pon ngin sa so bat ka Delhi station na ka benda ka khubor khtin hindi bat bot pat sa khubor ha khtin pareng kani ka dei ka Akashwani Shillong